Kalong ke aka ka bam so lange baki kan thei kan pin bi ye kishan rang. Hindray ka jingpan bana ne ka khubon o SP East Khasiel District ke yathu baki dan ki kan thei ki bapin bi ye kishan rang ban le video call bar hadian par ki blackmail ne birnge manthar madane ki video lada kim se ka pisa. Ki pulir ki lamaha me kishan rang ya dan ki bangab hakine ki kan thei.